Blei pi kipar banget berkipar log baro ke basngap ini ke kubo jonga hagini ke por. Ke benta bangan wan rak syapi ini ke por kalong syaphangi jinglong ba U Blei U ïaroh. Habangi pulih ke kitab ujub ngiyo I kumno U Blei U ïaroh yu ujub wad akmat jong syaitan. Lesing ila ban perkat ke bela penlong yu U Blei ba unda ïaroh yu ujub hadu kata-kata. Bengin yo ek jubab tongin pule na ke kitab ujub kelenong baar ket khot ke menengkong hadu balai. Hang ni ngin yo ek jubab bleng day na kini ke jinglong bu ujub udon. Kabala penlong ya U Blei ban ïaroh yu. Tongan pule ke ongkom ni. Tela jia ke sengipat iki kun U Blei ban wan yang kamat utrai bat usaitan ru ulawan na pedeng jongki ban yang kamat utrai. Bat utrai ula ong usaitan nang no melawan. Usaitan teu le thu utrai ba ulaong naga ba let shane ba shawai haka khandau ba naga ba ya sharum shaneng haka teu utrai ulaong usaitan melak mi thu ya ushakri jonga ujub naba omdon ubakat u haka khandau hani ui ke bible ke thu ingi ka wai ga sngi ki khon jo blai ki lawan ban ya kama jo try yiga ban money you try berkumta ketin Blei ke ong syaitan ru lawan pedeng jongki ban yang kemar jo try. Bar habau try ulo yu iu syaitan ulo keli u deg ba ong nang no melawan. Baru syaitan ru ulo jubab yu try deg ba ong nag ba let shane ba shawai haga khandau bat nag ba yat sharum shaneng haka. Kumta Blei ulo stang i ban keren shushu bat ban ong yu syaitan melakmi tu ya usyakri jonga ujub naba omdon ubakat u haga khandau. Hani I kumno U Blei ulastang yang ban ïaroh yu ujub wad akmat jong ni syaitan daga ba ong melakmi tu yu usyakri jonga ujub naba omdon ubakat u haga khandau. Tungin ye pet ki kita ki jinglong bo ujub udon. Penlong yu u bon yo ya ta ïaroh akmat jong Blei. Bagi pule ter haning ui ke Bible ke ong ubriu ubajanai. Kepada kong ujub ulong ubriu ubajanai ong ketin ke jong Blei. Haba ong janai kemut baklam syak kena pop. Kebah ketin pareng la ong blameless. Kita jingim ke baklam syak kena pop. Lagalong hakmat jong kibriu barakmat jong U Blei kamtam. Kata ke jinglong janai jong ujub haduk bos syaitan yu adau syu ban penshoy dukung waipat lai satang ba unpa yu U Blei bun weng ye kakti ke jong uno ju but ai bangi ru ngin be sha kata ka jinglong janai bangin be sha ta ka jingim ba ka ba klam sha kana pop kana bangin yo ye ta ka jingro hakmat jong U Blei ka ba ar pat ka jinglong bo jub udon ka de ka jinglong baik tapi play ter hang tu ka ong shu uba baik ujub ulong ubriu uba baik kemau U Blei sengutenat ya kano ke jinglong ke bakan riang ya kano ke jinglong ke bombek lagalong hakano ke bentah lagalong hakan jingya dei para beriu dan hakan jing syakri yu try U Blei kwa ya ta jinglong ke baik da ke jingem ke jonga ba jongpi ba habing don ya ke jinglong ke baik kata kan ke penlong U Blei unda ïaroh unda sengu sarong nak bentah jonga ba jongpi kabalai ujub udon ya kata ga jinglong ke shifting Blei boleh ter untuk ketukat kabalai kong uba shifting ya U Blei ujub udon ya ta jinglong ke shifting Blei haga jingim ke jong u abang shifting Blei kemut kata ga jingting burom ya U Blei ujub udon ya kata ga jinglong ke shifting Blei hu berkata ke jinglong shifting Blei kalau penlong yu ba unhit ila de halaga sngi yo ba kumnor ngapersungsi yu Blei yo kumnor ngale pop yu Blei kata ke jinglong ba shifting Blei ke penlong yu bun mane yu Blei halaga sngi barban wat ya ke kamat jo try man ga sngi ai ke niru kantan ke jingim ke jangi begin tan ya ta jinglong ke shifting Blei haga jingim ke jangi bahala ga sngi ngin money you try hala ga sngi ngin wat ya ka kamat ka jong try berke basau berke bakatu ka jinglong ujub udon
Ter hang tu kat ke balai kalan ke bedang sa ka ong bat ubakyar na ka basniu ujuk ude ubriu ubakyar berobor na kano kono ka basniu ka bawan haga jing im jongu kalong ba shisha ka mo nong thok ki probe buong haba ki briu ki ting borom U Blei ki ker na kano kono ka basniu Reki briu ki bamdan ke shapting Blei la ne ta ting borom U Blei ki kan rop na phang kat ka baki yo Proverb khan riu klanong khoi ban riu ko ong da ka jing isn e ba ka jing shisha ye ki jing le bom hok la ju sait no ba da ka jing shapting you dry ki briu ki kan ria na ka basni ba ki briu ki tan ka jing shapting Blei ki kan ria na ka basni ujub udan ye ta jing long ba shapting Blei ba ta jing shapting Blei ka panong yu bun kan ria bun kier na ka basni ong ka tin ka jong Blei shu proverb prala nong khat khat lai ka ong ka jing shapting you dry long ban shun ye ka basni om tam ban shukin ria re hadu ban shun ye ka basni ong ka tin ka jong Blei abing iton ye ta jing ting borom U Blei ka panlong ye ngi bingin shun bingin isi ye ka basni la ne ye ka pop ha ka jing em ka jongi bar ha bang isi ye ka pop ngi yo ye ka ïaroh na U Blei hallelujah ngenget U Blei lo kerku ingi lamba kan ke puson ke kendiat na ke tin ke jong Blei ka jing kan tu ka long tong in ton ye ta jinglong ke janai ke jinglong ke bek ke jinglong ke shapting Blei bat ro bingin kier na ke sniu ha ke jing em jongi knang ba gin yo ye ta ke ïaroh na kamat jong Blei to Blei kerku pi baro ha ke ni ke bor